Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Orange Nissan Loom So Po near Fire Brigade Shillong. Ringkat bat ka Victorium. Ka dukan ki tiar kilan met. Ka babhatam hakador ka babit. Hannong Thumai Old Beat House Shillong. Kumno Paidbah ngai Pyllait Paidbah ro ngakertengi Jessie Lyngdoh but ngadei iba ji writing ban ngakwa banai pi ka kubor ka pasung tunat ba nga but kiwei kinong ruai na Shillong kumi Gino Ilili Alexandria ngin pen mi jingrai ka bathmai ka bakerteng safe and sound te ngobha ban ya pet ya kani ka music video ka ban sami la kar phawei tarik mentau banai kapor new baje te dapat kenang ha YouTube channel jonga te Pyllait shibun.